Kublay pibaro si sin biang hak kerteng jong Jesus Christ ulong nong penim banong si spa jong i way pueng nga shimi kene galat ban pediang siu bahai pibaro si kene ga YouTube channel kabang ngijur si samik ten jong blay na kaway kapor syukwe pan ta shwa bangin ya shakman tongin pedem kle bangin duai Kokpa jong yu bahabening kat no kapadap igam sem jong i de jinkmen namar kakten jong me kaong namar hame ngi im ngilong bat ngi khi de ba try ngilong kum ngilong menta de leng ba ga jing ia ga jong me ta try ha ga ni kapor ha ka kerteng jong me Jesus Christ ngadwai ba ki aka bangin ya sam ga ni kapor kan long kat kum kamon ga jong me ai ba men sem jong me unia lam yang i ka jing shisha baro namar kakten jong me kaong ba men sem ba khoj u ya lam yang i ka jing shisha baro ta try ker khu ngi ha ga ni kapor ya baro ki basngap na lagi jong yeng ki sem joki na lagi jong ki cellphone ki jong ki langba ki smart TV la ni ki laptop jong ki atrai ma bi ki pop jing bat pendon kam yung au shakri berit jong me nam ta ka burom jong me ha kerteng jong Jesus Christ ngduai amen la de pipet i ka topic ye ni ka thumbnail ka ba plio i la ni ka ni babang bu shadin ha ka backdrop plio i ba ong Hato Aadhar card udan Jingiadei em bad Mrad Khlaw kene de ko we ni topic ka bajleu bha ka bala shisha ban siu tho ban siu tho pia ka por ka balengkot la danga yo le se ka por tang skenta le ni skenta tam ka khamsuk henry ka por ka balengkot ngam prisang ban siu tho pi om kat kum ka jing snyo junga henry kat kum ka jingkren nekten ka jong ble na mar ngi de kristan baro ngi de ban pledging mod ngi de ban kren ka no ka mat ka de ban long be kat kum kten ka jong ble Hato u Aadhar udan Jingiadei na ember kten jong ble ha ka por COVID-19 ki breu ki ong ba oh no ba yo injection ulai yo pediang yo Mrad Khlaw ba ha ka por jong Aadhar ki ong no bala shondur la ne ba shon yo Aadhar ki la de ki bala pediang yo Mrad Khlaw baro habang iwan kino ngi shay confuse ngi shay ong ba menchwa ude injection corona de Aadhar de Mrad Khlaw meta Aadhar pat de Mrad Khlaw uno ba de Mrad Khlaw ha kano kom kten jong ble penya de kini artali hab bad Mrad Khlaw mentangin ya pule ye kini kaman kini keski bidang syedep ngi i haki news channel ba ki ong badan ket to kat ningut ki bahayeng sem jongi ki perlok ke jongi habangi shakri Chris ki lekiu shalong persang ban persio tho la ni ban le persio ye jing sio jong ki ka sarkar ha ba ki bayad de bad Aadhar ba ka sarkar ka persang la di ka penbor henry menta kesni ngam kren ban pinrem la ni ban pinkesan ye Aadhar hen la ni ya tom Mrad Khlaw henry ngin pule betik kat kum ka jingkren nekten ke jong ble te kan mau ktin jong ble ki shiti Paul ki Artimoti kal nong balai de khot ka khandre ko ong kumno ko ong ka jing tho baro ka long bala persat mesim do ble bar ka mentoi ka jingi kai ka jing sneng ka jing bed bad ye ka jing pemlen ha ko ang ni ko ong ktin ke jong ble ka jing tho baro ka long bala persat mesim do ble ka bamut ka ong de tang bala persat mesim do ble ka ong ba ka ai toy ngi ban hikai ngi habang ngim siu tho kan sneng ngi habang ngi bakla kan penbe ngi la dangi jalanti nak tegada hung ni ko jing tho kan no sipawa steng em henry jing tho baro kalong bala persat mensim dau ble ka bamut ngim de ban puli tang shi de khot ban pesong nang rimang ta ngi de ban puli ye ka bible ko wai ko we hatung bat nado ko baslang do ko ka keren kumno haba ye ka de ban kanu ko mat ngi de ban puli bha om ban pesong nang rim tang ha shi de khot le ni ar de khot but mendai tanggata nga hakwe patkan liang nga siokmen bawan uni injection corona bat kumjuru ya uni Aadhar namar balay mensyo anga sayo snyo gibre ko ba kitab jing pau kam dei bangi pule menta ka dei menta gisngi bakado ka dei menta kum ni Henry kam dei bang yangi menta gyong namar ka bensyo tho ke dei gi dur gi ba ngimla bensyo tho ki farsi gi bang ngimla bensyo tho Henry ko ki perlok leng ba ka ni ka jingjia pat menta ngila sedang ban ye pule kitab jing ban pau Henry le pule kitab jing pau nado ko bas dang ka puli ngi om dei mga ba ong Henry kitin chong ble bang kitab jing pau gong la dangi pai si kitab jing pau kal nong ban kong khot balai kong gumnom suk utaba puli bat kita ki ba yo snyo ye kitin jong kani ga jingi tholopa bat ki ba sumari kita ki eke ru ye ka bala tho aka namar kata kaya kala jan hang ni ko ong gumno suk utaba puli Henry kitin parang blessed is he that who read kamot long bala kerkhuyo tabu puli om tong ba tabu puli taba yo snyo om taba yo snyo Henry kam tam yo taba sumaru kumjo kamot long bala
kerkhui ta pule uta bayosnyo ban uta besumar ye kene ke jingi thol pa balai na mar ke ya kala jan ta ha kene kitab jing pau kadon shibon ke jingi thol pa kim dei ban ong im dei ban pule kene ni dei ban pule tin jong bleng ni kong pule nang ta yosnyo badang ta sumar na mar ke ya kala jan kita ke sngi jong jiwan jong Jesus Christ kala jan na kita daw abakut jong kitab jing pau kong gumno hakmi ngawan kloy bat shisha ngawan kloy pule kini kitab jing pau arpa arlanong pinyo i bagakren ye kata ban menta gasngi tong ini poi bis kamat Hato u Aadhar lani une injection corona Hato don Jingiadei na em Mrad Khlaw Henry Schwaben poi kita kamat kan mau ye kene kamat bon sen ngi lab betang kitab jing pau galnong bakhat lai bat Daniel bat kumta kitab jing pau kat to kat ne bentam But ko ki perlok syon posta tong in pen ye kitab jing pau kal nong ba khat line market de kam deng ka bangini kred menta kasngi kitab jing pau khat line lanong ha ke ne ka slide ka ba philo i bangal abo akman bar ko gubni ban ngalio i Mrad Khlaw u ba kiu na kadurio u ba dan hinyo ki kli bat shpo ki reng bat halor ki reng jong u shpo ki pansket bat halor tang kli jong ki kerteng ka jing kran ben blay bar ta Mrad Khlaw yo bangali i usrem yo labasa bar ki kijat jong u ki kijat dingim bar ki shintur jong u kum shintur sing te tau yak jakor ula IT ha u ye ka bor jong u bar ki khet jong u bar ka bor sinshar bakraw hangning yo i ba u yonis u yo i yak archi le negata ka vision le negata ka jingi yo i pau u yo i ya Mrad Khlaw u keu nei ndak ka durio badang ni jing kali kalong way Mrad Khlaw Hato Mrad Khlaw sia on la poi tak singi bakhat do un wan ta Mrad Khlaw bakumba la describe le ni kumba la pen i ha ka jingi to pau yo ni sang ni tong ini pai so Daniel kalong ba nyaw de khat ka bakhat nyaw ka jingi jan ka ba jan ba Daniel ba jing pen pau Daniel nyaw khat nyaw ko gumni kini ki Mrad ki ba he ki southly ki long ki south im ki ban mi no na ka khandeu hang ni kong gumno kong kini ki Mrad ki ba he ki southly ki long ki south im ki ban mi no na ka khandeu ka ba mud hang ni la de tang na kini ki khot ni la sio tho ka we ka bala tikna ka mud ha ba ong ki Mrad Khlaw kam de shisha ka ba de yakikat la de ki Henrik ong hang ni ki Mrad Khlaw ke ba yeng parsi ye ki south im le ni ki sau ginong yelam nang ta Daniel nyo arphlai ko gumni ulong uta Mrad basaw unlong ke hima ka basaw hakik kendeu ka ban long ka ba phe na tak hima baro bar bam do ye kendeu baro bar kan yo roj yaka bat penluat jin yaka hang ni ka pen scam shu kong uta Mrad basaw kulong ke hima kamud hang ni ke mene kong ke Mrad ulong ki sim ban ta hima par Mrad par long ki hima kamud Mrad Khlaw la ban long unong yelam Mrad Khlaw la ban long ke hima Mrad Khlaw la ban long kino yelam hakan ni ke perthai kamud Mrad Khlaw la ban long kisim unong sinshar unong yelam sang perthai bar ki nong yelam niam hakan ni ke sla perthai ban kay pat ko ong ba unim Mrad Khlaw umi na ko kitab jing pau khat nyu khat san ko gumno te ula ong hanga kita ki ye ka ba melayo i hakata ka nuti ka shong ki long ki pajlang ki pajba berkin jaben reu baro berki thlit hang ni kren shai ba kita ki ki dei ka yeng parsi ki pajba berki pajlang berkin jaben reu baro ka babunu ni Mrad Khlaw usen shar le ni nong yelam usen shar ya ki pajlang chutho baktin jong ble kren shai hang ni ko ong Mrad Khlaw ka yeng pli sim le ni nong yelam berkin ni ka ong ba la ban long ke hima bar kini ko par ke long ye pailang ye gibreu ye kenja ban reu baro te kamud uni Mrad Khlaw de ubreu le ni unong yelam u bersenshar u ba yelam ye kibreu ke babon banang ta kong Daniel nyo arpasaw bar ke kita ki shipho te likireng Daniel nyo arpasaw kong bat shapang kita ki shipho te likireng ne kita ki ba shipho ngut kis em kenmi hang ni kong kita ki shipho te likireng ke yang parshiru ye shipho ngut kis em ki ban mi na kata ke hima ka bamut ye ki reng par karon ka dar ka parshi ka bayeng peli ye ka bor na mar la pipet ye ki Mrad kino ki Mrad ki badon ye ka reng ki le de ka reng ka bor ju ki galong ka reng ka masi ki lang brod on ki tor on ki shot ke dei lang ba ki reng joki kamut ba ki ne ki nong sanshar ka don ye ki bor haki reng joki mene kong ke kita ki reng joki jing kren ben blay tengin se kren kams kmat ye kata Henry hang ning is yo tho ba nung kong ke Mrad Khlaw u yeng pli ye ka hima ye usim le nong yelam le ni yeno nang ta ko ya ki breu yi pailang le ni ki breu ki babon ki jaben reu bat nang ta mene par ngi kren
ka ba khado ka de yang ta ki reng yang pli la ni ki kli ke yang pli hi ya ki nong hima ya ki hima la ni ya ki sim ki ba mi nang ta bar ki reng kren ru ya ka bor but Kajing pau khan lai ar kong kumno uni umrat Khlaw long kumno Israel kumno kong babar ta umrat Khlaw yo bangal yo iu Israel ber labasa ber kijat jong ukum kijat ngem shintur jong ukum shintur kising te yo tau yak jikor ula IT hu ye ka bor jong bad ye khet jong bad ye ka bor sanchar jong hang ni kong ba uni umrat Khlaw u Israel hakoi kamet labanong kamet jong ka Israel kum labasa nang tak kijat jong kum kijat ngem nang tak shintur jong kum shintur kising tang ni la da pide ki break ba pulik tin jong blek kam de ka sin ban kong bang yo snyo ye kene la da pikin mau Daniel kan long ba nyo ko ong ba Mrad Khlaw ban kong ba Daniel yo yo sing banang ta ba ar la basa balai de dingim basan pad Mrad ba iting te kamut hang to la people le lang isyo to la pide ki break ba syo to ye ka jingi tol pa ke Daniel ula kran shai ba you sing ke yeng pli ye Babylon la basa ye Greece ba dingim yo Medo Persia ba merkraw ba iting kelabman yeng pli ye ki marom te hang ning yi biang ngani ke kitab jing pau ke kren hi kum jo kong ne Mrad Khlaw u Yesrem ba la basa u dingim ban gishintur jong using kabang yo iru he Daniel hinyo kalnong ban ki gi kam jong ni Mrad Khlaw pan ha kitab jing pau kan khat lai kalnong tong ini pe ki kam ka ban kong ki kam jong u galong ka ha ka reng jong u kong ke don ki reng jong jing kran ben blay ye ni kan tin jing kran ben blay ha ka ne kalnong ilap kumba lai sausin ba mi ni kan tin jing kran ben blay de tin parengong blasphemy la ni blasphemous lang ne hang ni ha jing pau khat lai san gong kum no te la ayu ki shintori ka ban yelap di ke bakraw ban ya ke jing kren ben blay bala ayu ka bor sensha sau po ar benai sau po ar benai kong ban kong uni Mrad Khlaw udon ya ka bor le ni udon kita ki jing yelap ki bakraw ukren ki tin ki bakraw ban ye ki jing kren ben blay ke kita ki jing kren ben blay mene hado ke reng jung ur kala mi sisin kong ba ki pan sikit kong udon ki jing kren ben blay ban mentar kong u yelap ye ka bakraw ban ye ki jing kren ben blay ki jing mut jong ki jing kren ben blay kamut bangi kren ben yo blay jong nur jong no kaniam em kam de ki jing kren ben blay jong no ka balang em Henry lagi pen hal gospel kat kum lokas kelong besam de khot ka khat lai ber ar phoi kong kum no kong habaula kener te la kakti halak tayu do ong ngamon to men long khoi te kum ne ru kata ka jingpang nyang thole kala ja no na u ki nong tho bat ki farsi ki la yes dang mani perkhate ki dong wei ni bakrani ki jingkran ben blay wei ni bala ban map no ye ki pop jong ki wei Henry tong blay hi hang ni kong yu jisu kum no bo new breu ba de Nazareth u la ban map ye ki pop jong ba papa jong la ban long mystery kum no la ban map ye ki pop jong de tang u blay bala ban map ye ki pop jong breu ba lay ba u kren ben blay why ki blasphemy or blasphemous ki perengong balay ba u kren ben blay nang ta ngila dangi pen si sien biang ye ko ke dekhon na gospel kat kum yonis kal nong ba ship ho dekhot ka balai pulai kong kum ni kita ki jiu ki la ye tho ho ki dong na mar ka jingle ba ba jong me ngim len them mau ye me Henry na mar ka jingkran ben blay ba na ba me na u ba long u breu mila pelong u blay yala de ka ba mud hang ni kong ji sum de bangi pen len them mau ye me na ka dau ki jingle kam ka ba jong me em Henry nang ba ke jingkran ben blay na me na mar be mila pelong blay yala de hi na ka daung i kwa balen them mau ye me te kamud ha bakran ke jingkran ben blay kamud unu breu u bashim le ne ke breu le ne nong yelam bashim ye jaka ke jong blay hang ni kong de tong blay bala ban ma ban re le se ke ni nong yelam le ne ki nong yelam niu le ne ki nong yelam jong ni ke perthai ke ba ong ngar ngala ban ma ye ki pop jong pi le kum ta kum ni ngan ma ye ki pop jong pi le ne Henry hang ni ko ong ba u Mrad Khlaw ukren ben blay haye ki yeno kamut ye kita ki uba mi na ki umi kita ki pailang kabut umah ye kita ki pop jong kita ki breu ki babon ka ba u sansar nang tam de tang ta ba ar perge jing pau khan lai nyo kong bala ai ru yu ko bor bu un ye let ma bar kita ki rukhoi ban job no iki bala ai u ko bor sansar halor ki jan bar ki pailang bar ki tle bar ki jab reu baro hang ni ka bor ka ba ar par kong bala ai u ye ka bor ban ye let ma ai rukhoi kum ba mene ong hado sau pa ar banai le shia jar ar spa reu pos ngam don por ban bata ye phi ka tak sar pa ar banai le shia jar ar spa reu pos ngil ne snam na mar ka ni ka topic jong i kan long be tang ba ye de bat Mrad Khlaw bat ki kam jong u bat
kam tam ngin penia dei ngin yo I hadin kumno ya dei bar kitu bangi om ne kum pio I hakene backdrop hadin bat hang ni kong ba uni kam ne kong jung Ukraine ben bele ba ar pad uli let ma bat kiri point kam sekemat POE bahak uno kedur gulet ma u persang berpenduk jadi ki kam tam ni kita gi basumar ye ktin ge jongle bar ngiu I menek ong gumno baru ong ba u persang ban ye let ma ki hadu syajar arspa gripo snemle saupo ar benai bandai tang kata meta odangi yo I kini kam ban kong meta gong hajing pau khan lai khan wei pa kong mi so wei pan Mrad Khlaw belong kumno Mrad Khlaw ben kongkong udon hakoi kamet udon ulong kum labasa nang takum gedingim bersentur jong kum mesing Mrad Khlaw ba ar pat jing pau khat lai khat wei bat ngalio I wei pat Mrad Khlaw u ba keu no na kata khendeu bala don arteli kereng bi srem kum khon lang brod habala kren kum uyak jekor kong bu srem kum khon lang brod Henry ba kren kum yak jekor ulang brod de wei no Mrad u ba I jamnot bola benong ba lui haba ban penyap I sne ngam tip kanung ne pi tong shu yu lang brod pi kwa ban penyap em don let's say duna doi kum sen dei tong shu yu sen ni kwa ban penyap dan lang brod ngi I li jemnot isen e rupan penyap dan kibrat ke ba isen penyap Henry unipan ulang brod ong ba isen la banong ba internet kedur na jerong Henry kong ba on Ukraine pan Ukraine kum uyak jekor Ukraine kum uto Mrad Khlaw ben kong hi hang ni kong ba uni kentin Mrad Khlaw ni kawan kentin gri ka bong elos ka bamut ulong Israel bertu Mrad Khlaw benengkong badang ni kiai pertikam jong ni Mrad Khlaw ba arpan tong ini phai skam ke cheki kitab jong jibit pau kal nong ba khat lai khot ka ba khat ar kong ni kitab jong tong ini phai si kitab jing pau khat lai khat ar kong ni bad ye kita ka bor sensar baro ke jong utam Mrad Khlaw benengkong ba le ekmat jong bad pin bor ye kita khendeu bad ye kita ke besong haka tin ye mani dem yo tam Mrad Khlaw benengkong ya uba la penkhia na kita ke jingmong jong ko gi perlok ladanga yo ye kala ban pensai pi balei ba uni Mrad Khlaw don ke jingmong Henry ko wei pan ngi pisutul ko kemud uni Mrad Khlaw si Singapore ula mong la ni la jan yap Henry ye ke ne ke jingmong jong ula penkhia pat nang tabat ye ke bor jong baro tu ben kong ka wan no how de na tu Mrad Khlaw ben kong wan no how de Mrad Khlaw uba ar bat ke ek dak jong u ka ba ar kong ba chimpau khalai bar le ye ke dak khla ba kraw kat ke ban penhir ye ke ding na beneng hakmat ki briu ban syukor no ye ke besong halor ta kendo uni Mrad Khlaw ba ar u don ru ye ke bor ke ba khla kat ban penhir ong no ye ke ding na beneng ban syukor ye ke babun ko ki perlo ke tin jong blek mau por ba u jisu shwabun keu sebeneng ha ke por ba ki briu ki wan ki senran jong u ki wan ki ong ba ye tho ye ngi kum no kita kidak shwa ke jingwan jong jisu ong ba to ai bo no nuru un om syukor ye pi to ki perlo neu Mrad Khlaw baar on le ye ki dakla ban syukor ye ki breu baar to ye tho ye ngamanta ba uni injection ba uni u Aadhaar card u le ayu kita ki dakla kat ban penhiri ki ding ne beneng le ne ban le tang kendir kita ki dakla kamla na maru ne de breu le ne de ginong ye lam ki badon le si kita ka bor wat ban le ye ki miracles ne ban I kita ki kam ban pengop yo breu kalong ke jeleu bahado kata ke bot pat kong ba chimpau khat lai khat san baru la ai ka bor hau mensim ha kata ka dur jong Mrad Khlaw ba kata ka dur utam Mrad Khlaw ba kan yo kren ba kan yo pelong ya kita ba on mani dem ya kita ka dur jong Mrad Khlaw ba on penyap no ya ki ka ong ba uno ba mani ya utam Mrad Khlaw on penyap no ya ki ka but hang ni meneh ka ban kong I da udang penbor udang le kita kampla udang le kita ki kamba Henry lada ngi menipat hang ni kong ula bat piyap ni kong Mrad Khlaw ong ba uye le thma Henry hang ni pat new ba ar ong un penyap ro te hang ni par gabot par kitab jing pau khan lai khat sau pat khan reu ban lo pelong ye baro ki barit berang ru badi bakrau betri bagi beruspa bagi beduk balai lo juru bagi merau ba on bo akti kedak ba on boru yaki yakadak halor kti kamon jongki lene hakislang mat jongki kani ken ka we ne kamat baki breu kiting yo Aadhaar bale naman lection Aadhaar ki shon kti bar ki kmat jongi ban tagi daw ki breu ko bapet kini kedon Jingiadei ban Mrad Khlaw kini de bal akren ne ktin ke jong blei dong ini pulai bnia kendiat ke ktin jong blei ka ong komno kamud ayu ban shon hakikti bad hakislang mat ladang ipen haka
Aadhar card la da pipulay binia balay bagi don kam ban shon ya ki simpri akti jongi kong kumne during Aadhar card enrollment all 10 fingerprints are captured. This includes the 4 fingers and the thumbs of each hands. Hangni kong ha ka por bishon yo Aadhar gong ba baro shipho tili simpri ati jongi day ban shon ban day tang yekine ki south li ki simpri ati henry artli ro ikine ki thumbs ki ne ki he ki jongi te kabamut habashon dur Aadhar ke ong ba baro shipho tili henry hangni per kitab jimpau ko ong gumno ko ong tang kakti kamon namar habangi tre habangi le keno kakti jong hakti kamon kadon ka bor le de right handed le de left handed par kakti ka diang jong kamud hang ni ya ka bor ken habangi le keno kamud ngi le de ka bor jong ngi le de jing sio tho ka jongi na ka ta daw ken mau bha habale Aadhar kumno ken le tang baro shipotli om tang ka we henry le dangi pejru hang ni kitab jimpau khat lai khan reu ko don ru la pipuli ba ka don ke jingjet gong ban bo ya kidak halor kti ke mon jongki lane halor ki silang mat hakti ke mon lane halor ki silang mat jongki ke muda yupat ban ong ba ban shandur halor ki silang mat jongki. During Aadhar card enrollment a picture of face is taken as well as the irises of the both eyes. The irises are the color part of the eyes. Hang ni ko ong ba porbe shandur la shandur ye ka dur jong breuru ndai tang ye ki ne ki kman henry ye ka dur jong ur balai na marhaban bo dur kare identity ban ito kani Aadhar card de jongpi ban pini ye kidur ban pin shisha ma tang ni balai pan henry hakitab jimpau ka klem ong pat ye ki kman le ne ye ke dur jongi henry ko ong halor ki silang mat le ne halor ki silang mat kemud kedon ki jingjet ba un ne Mrad Khlaw un bo ye ke dak halor ki ka mon le ne hak silang mat hang ni ko ong hasilang mat lani kitin pereng ong forehead. The forehead is connected to the brain frontal lobes, which are located directly behind it within the skull. The lobes are responsible for a wide range of function, including voluntary movement, expensive language, and higher level cognitive skills like planning and problem solving. Kong ba ke ne how gani silang mat jongi ngam de doktor dengan petai lengkot ke kum ke jinglap jonga kong kadon ke jabi kadon ke Jingiadei be ke jabing kamud ba habangi ye kren ye kitin joble habangi pediang ye kini Mrad Khlaw bangi le kini Mrad Khlaw ni le de ke jing tho ni pediang ye karu de ke jing siu tho ken ni tibek ba hukum jong ble ke kren kum ni ke kitin jong ble ke kren kum ni henry ni le ye kata lani ngipdiang ye ke ke ba kini kinong yalam ki yalam hang ni kong ba jimpau khat lai khat nyu pat kong kumno bad uno no ru unom la ban thet le ne ban de henry tang uno no badon ye kadak kata kerteng hi utau Mrad Khlaw ken le ni kata jingken ke kerteng jong u kamar ka khado i kan ni de ke breu ba kiteng ba yong pe uni Aadhar kino bam don Aadhar kim la ban tda kim la sho ban yo ke scheme kom tam te ter henry hang ni kong de tang ban thet ban de ru Kemudian pim don Aadhar pim lak bandi. Hato kedai jing syamanta. Hato ki bam don Aadhar ngimlak nem ban yethet. Ngimlak nem bandi. Let's say ngimlak ban thet to pilak ban ong don ki exception ke bang ngimlak ban thet. Ki tiar bang ngimlak let's say ki Henry la pikwa bandi to let chano chano ke jaka pilak bandi. Ngam tip le ngi senong po sene kila bende ngale sejuar ngi kila bende ngam tip le se don gijaka bakim la bende Henry aku wai ke bentang ni ko uni Mrad Khlaw on the one open stom open yap udan gijingkran ben blay but nang ta kim la bende bel thet nang ta ngila siu tho ba hak ji siu tho ko jonga la de pikli nga u Aadhar bad uni u COVID-19 udan Jingiadei ne em bad Mrad Khlaw nga tengong em namar ngi pipe ji kam jong baro menta kim don connection AA ru em bad Mrad Khlaw to perkanta yo injection later nai kren ke Jingiadei jong hato don kita kam ju jingkran ben blay hato sim ne em ge jaka jong blay hato mam ne mi gi pop jong gi wei em bad hato la penyap ne em gi breu Hato la sensar nem sau pa arbnai em to mentang ini pai par show Aadhar hato ni Aadhar ukren nem gi jingkran ben blay hato sim nem gi jaka jong blay hato penyap nem gi breu jong blay hato sensar nem sia jar aspa breu post ni lenis nem hato sensar nem do sau pa arbnai mdei tang bang yo i tindiat gi ni khot gi bang mla ban thit
Nang ta ki ong ba ud penjinjar lada tang benda siondur ngi malumalangi penyedai no perkat bahai ketin jong blei ken mau benin kong ko ong ba u siondur habro shipotli simpreakti bar ketin jong blei kong lan ni ha keti kamon lan ni ha kisilang mat Henry haga ada harpat kison ye kedur bar ki kamat ye kisilang mat lan ni forehead ta hang ni lan ni pej lengkot ye kini ke baro ka jing pa jonga jing yo i jonga kam don ka Jingiadei Henry ka wei ko ki perlok haba kamdan Jingiadei kamud ayu pad habang kti kamon Ecclesiastes kelnong kaba kendai ge khor ba shipo ki baro ba kti jong me ka shemban le kale dala ka borba kuma ongi pi mene kamud habang idon kti jongi habang itip kani de ktin ge jong blei Henry ngile de kumwei pan kti kamon bangile de ka bor jongi nang ta ka ong hak silang mat la bikin mau Deuteronomy gelong ban reu de khot ka basan ka ong gumno to min e jo try about blade jong me de la ga nod baro de ka min sim baro ban ka bor baro to ai bikin ni kitin ye ka bangala hukum ye me hak ni kesni bikin yalong hak do nod jong me bat min hikai la ki khon to min kren spang jong ki ba mi shong ala ying haba mi ya jelanti haba mi thiaru haba mi khiru haba min te ye ki kum ka dak hak ki ti jong me bakin long ru ki jing te silang mat hab deng ki khat jong me hang ni ko ong ba ublay ong Moses hikai ki khon jong me ya ki hukum ki jonga bakin te ki hei hakikti jong ki ba silang mat jong ki kamut ba hakito ko por jong Israel baro ki te ta hukum jong blay hakikti jong ki ba kum jong hakne ki silang mat jong ki kabamur kin ka ong ba meni hikai khon jong ki hala don haying ru ba mithya ha ba me khiru kadai ka farsi ken ka bangin pdiang yiktin jong blay bangin e jong blay de do not baro te ko ki parlo Swabangan penkun kan ma ba kitab jing pau kelong ba haga kadon arpo art legal nong ado arpo sausen ga mi kan kentin money yai money balai de mar kitab jing pau halor kini ke baro ki Mrad Khlaw ke ba POE Mrad ba itrim Henry ka pedeng jongka ke de ke jing money yo blay le de ke jing money yo baman ke jing money ya ke balang besya ke jing money ke balang ke bam shisha Henry ko ke perlok pila tip mentau Mrad Khlaw Umar Khlaw uyeng parsi yakin nong yelam la ben long nong yelam niam la ben long nong yelam jong seng bertei Henry ki kam jong ki shimi jaka jong belai dan ki keren ben belai dang ta jayu nang ta jari ki wei ki le thma ber ki ru khoi jong belai ki sensar sau pa arbnai banang ta Umar Khlaw ba arpat u shimi ka bor jong ben kong u le ki kam ba ka ber hier ka ding na beneng skendeu nang ta u shon nang ta u kum no ong ba ki dak jong u ka don lor kti kamon bar kum ru ia ka hal kibat ia ka onson ru ke shap jong ki ha keni ka silang mat ke jongi dan ni forehead te kebud hang ni baro ke yeng pli ko ma ong pi mena pila people ngap sedin pila syai ba ke ni ke yeng pli ke ni ke yeng pli ye ke Henry kemud ha ke ni kitab jing pau ai ba ke no ke jing le jongi bangin mani ngin pensyong nong rim hak tin jong blei ngi dei ban pensyong nong rim kat kum ke hikum ke jong blei om kat kum ke jing hikai jong breu Henry kat kum jing hikai jong blei hoi na dangim dei ki breu ke bapuli yek tin jong blei ngi le chieng ong o pastor hikai kum ta utau pastor hikai kum ta kamut ngi ru gila ban ngop Henry on pile chieng ong bak tin jong blei ka keren kum ta bar kum ta on la poi ke ru ngin om ngop aka Henry shwabangan penkut aku abang kerani kamat ke badun kamba aga sithi Paul skinong rom gelnong bakhat sau dukat ke balai hang ni ko gum ni meu babam wat nyau ben no yo tau bambam le ne meu bambam wat penrem yo tau ru babam na ru babam na mar ublei ula pediang yo hang ni ka por jong apostol Paul ro kadan ke jingele pedeng we Aadhar bad we Mrad Khlaw la benong Henry la benong babam bad bambam mi ke jing ke dok kenya ke ba kila kenya hak we per kiblei do pedeng jong igi ong pet kila kenya we kiblei kinang bami kita kido dan pedeng jong kiong oh ta babamu keno yo bambam ber keno yo ba bam kalong tik ke por jong iro ba shondur u keno yo bam shon Aadhar ba shon Aadhar keno yo ba shon Aadhar kabamut ke ege jimud dan bon ki breru ba jai jingai no noblei tang naga daw ba ki breru oh me mila shondur Aadhar mi do jimut chuba mele chiyeng jong bleiru kamu dang bhai ki bagin lej no seke ying bandikiat no seke patakiat lenang bhai ki bakin lej no balek khwai ha kesngi jaka bagin wan seke ying jong blei ko ki perlaktung inom bishar la da ki nget kumta ai bakin nget kumta Henry ngin om bishar yaki dan in one way rung apil singim dei ruban penbor yaki la da kim ko ban shon Aadhar
Lada kisnyo bakingai kumta Henry ngayal di nga kisnyo bakitin jomble Mrad Khlaw dan Jingiadei AA badu COVID-19 injection badu Aadhar kata de jingkran ke basya ge jonga Henry ngapat nganom ben nganomong ba o pi belasan Aadhar kamut pilayo pediang ye ke syap jong Mrad Khlaw ngam nom bisyar nganom keren kumta batong ngiru nginom keren nginom keno ye kita ke belasan yo Aadhar nginom keren ben ai bakalong freedom of choice joki ai kinong ke jingje joki ble ai ngi kamon lai loi te ko keeper lo ngangit scam bagani kubor ke balangkot pilaban siutu ngala persang ban step siutu i balang ka stumble ka jingkren junga ngala kam tudru namara kwa ban pelengkot kat ke bangala Henry la pimpat siutu persang ban yai pule biang ye kitab jing pa balong bakhan lai ba Daniel yo ka keren kumno ban ngam artin de ke jingelam wala ngam la ban pensai pi Henry sem jong ble pensai pi se ke jing sisa baro to ai bo ble jing sup yai kerkhui ngi wei puai kat bangidang ya puli ye ketin jong ble kat bangidang apkhmi ye keting jingwan arsin jongu tongin ap de ke jing e de ke jing kermen de ke jing ai sem iwe ya iwe om de ke jing keno Henry de ke jing ai but bat ke jing ai sem bat ke jing puli lang jongi ye ketin jong ble to ai bo ble un kerkhui pi wei bala simpor ban snap ye ni khubor ha ke ni kapor nam ta ka burom ke jong u amen